Haka karatri gubernaya yang executive member beri kemi ke ternat ke kendau ke siap bagi klau gi betam uba Powell Soklet haringkat bat ke jigadon lang baru MDC Narambarai uba Lur Shai Kharbani MDC jangka Dongston Dr. Juris Manyau Penyau usor dar ke hima nong lang bat kiwe kinong yalam jangka hima kilalit ban jurip ya ke kaput hap den ka KHEDC bat ke GHEDC kani ke jinglet jurip ka long hadian ke wei ke jingja ha ka ba ki dukot jangka seng GSU dan ni ka Garo Student Union bat ki briu ki bakam yaladi baki de na ka GHEDC kilapen perayo mauput jangka kurnyang lang ha mau kuru kabadai hapo ka himanong lang ya kani ke jingjurup lapelong la ka jingadon rengkat lang jangka EAC ka Motion Road Civil Subdivision bat USDPO jangka Motion Road ha ka ba kilapoi hadu ka jaka batuit ka wa umpat ha ka ba ka jingking ka don ha ka te ka wa ka pia ka kaput ha pedeng ka East Garo Hills bat ka West Khasi Hills hadian kini ke jinglet jurup ya ki jaka kaput UEM ringkat bat ka kenhon jong u lalet jengot ru ya ka jaka ka ba ka GSU ka lapen pra ya ki jengkiat hambai kran bagi nong pathai khubor hadian kini ke jinglet jurup UEM Muloong balapha let jurup ya ki da UCM ka KHEDC uba syem buarenja hadian ba ulai opdiang ya ka kaipot no MDC Karambarai uba Powell ula pendem juru ya ka jinglet ki kenhon nari lum Garo da ka baong bo mauput balapen pra da ka seng GSU bat GHEDC Omdei Satya jangka KHEDC Omdei mauput jangka kur nyang lang ya ubalatung ban pia ya ka kendau ka siap jongki ulapen pauru baka jaka ka baiken ad kadang jangai na ka kaput hapedeng ka West Khasi Hills bat East Garo Hills bat baki kot kisla bat ki sakhi satar ki penchisha baka ni ka jaka ka de ka jong ka hima nong lang ina kaliang jongi ka hima kumba ki kila kano ba kila klik tam ya upu dusam jong ka moronga ina kaliang jongi ka hima kumot ba ngem sama to klara ya kata ka benta jong ka moronga dai hok nak cha Garo Hills ina kaliang jongi ngem ta kata moronga te ngandai ka jing ka bangi kam hakane po namal karkum slaba don ha ko office jongi na chwai kadai ka ni ka khandau maugru kadai khandau maugru kadai ki khandau jong ki jinglang na chwa but kini kikor kisla bala dab register na chwa po office jongi kila don te ki Garo Hills pada kini kisni kila kam ya kane ka jaka maugru jongi tena kaliang jongi umur ba ngisngau ban persajur ya kane ka jinglet kam jongki namarwa makiro tharai le seklem tiba yo pu sam banang no upu sam jong Khasi Hills Garo Hills tena kaliang jongar hakane por mentang ka par ki bor balor ya ka ban simkhia kane kam kham don kano jingja hadien habut nak mentang inong song sinong tiba song hakine ki jaka te hak ba adai berkasa koi pad de namar ka jing kano jong kini ki JSU te ki ong ba ki sim khajna mon akata nak mentang kino inong song sinong te nga pensai khanjar kumne nak mentang ka khajna te kum ka kariti ka dustur jongi Khasi umur balar don kino tai khando ka hodai ka hok jongki bansim khajna ya ki nong rep om ya ki nong song sinong handai ki nong rep ki kino rep lane dai ki nong song sinong basnong tu ne ki nong song sinong basnong sawai ka khando re lawan rep waktu umur ba dai hok jong kino ki tai khando bansim khajna tena kaliang jongi ka hima ka khamsim ka ta ka khajna len kano ki kino khanja khajna umur ngim sim hadu kini kisni berkarai jongi ka hima kam don kata ka jing sim khajna na ki nong song sinong andai don ka teng ki por umur bakum ka relief fund teng la don kino ki jingjia kiba ngausi dan kino ki jing plu yeng dan ki jing yap mensal kino umur ba kata umur ba kandon andai tang dalajia ki kam kandon kita namar kapan saya hak ne por menta tang kita khendo ki bala ban sim khajna na ki nong rep ba rep waktu khendo tang mtai te hakan diga singi ngele wan banjurep ya ki jaka ba apa ka nong leadership ma ki pai ba ke di masotu ka nong leadership ka de ka hima ka biasri bu kum ki hima Khasi ki jungi tama ki khot kata ka leadership ngele wan banjurep sini hadian ba i MDC jong Karambarai ba Rushai Kharbani ila ai ka jing tho sha u CM jongi CM jong Khasi Hills Autonomous District Council bana kaliang jong CM ila pha yang kamu CM chat jong ka lana du bari pe ka khando ko siap ngele wan lang ba i rang ka du ba MC jong ka nong stoin Dr. Juris Yopniam bagadon ru angde i sodar isidar jong kan ka himang ne ki sodar jong ki kisnong ba jam ba kiru rang ba jong kan kisnong ke jong jurup di sini kalong hadien bang ngile i hakan ni si boleh bagadon ka jing penpat pen pramau yu ki mau ki badon hakan ni ka hima hani apa nonglang bakata ka bahap apa ka mau guru
แต่จะการขดกับเมากรูบัดอันนี้กับเมากรูก็ดันไลค์ลิกช่องมั้งใช่ไหมเมากรู A เมากรู B บัดเมากรู C kini ki mau ki hab angta ba kini ki mau ka ban pensya yang ni kim dei satia ki mau put yang ka hasil sa adam de council kini ki mau ki brathong na ka kon yang lang ba pen I ka ba pen I yak ki mau ba ki yang na kamta ka jinya sam jaka ka jinya sam paka ka jongki kata ka dei ka jing thu jo kini ki mau kim dei satia ki mau put ani ban pen I yo put usam jong ka hasil sa adam de council te ka ban kong kalonga so ban panam jori ti ki kan huon ki bra pen pai pen praja ki mau sikila le yang di kham ka jing tip kham ka jing so thu yen rengi pedam namar ba kitu ki mau kilong ki ba kongsan da kam ta ka ja beri khosi ki jongi kilong ki badan kamru ba ngaso ban jaro e ka kon yang lang ka bla bu ki mau khnang ban baki kur le ni ki ja ki kur ki ja jong ne kur ken so thu ya ka jaka ka puta ka jongki yo put usang go jongki ya preng jongki ki parakur khnang ba kenomi ki go ki jing ya ka ja harin habut ta ka dei ka ban kong bat ka ba ar pat kene ka mau guru ka ha apo uput usam jong ke himanong lang mo kap apo uput usam jong ke himanong lang nakani ka jaka ka baki penpai ki kenhuon ki pra ni po garels kanan ka bentak ka bakham sharum ka ba penyaklat ya ka East Karo Hills but West Castle district hakata ka wa umpat jong mo ka wa umpat kanan kham jengai nak tu ka jaka ya ka ba kana dan suakani ka dispute hakam dia bakani ka jaka but ka high court jongka Mekla High Court akasam aja khatway kala ya ka judgment ru ya ka bakala pen scam ni ki jing ya kaja kata ka mau guru ka nongkok ngur bakarang kha ki hap apo jongka himanong lang nangta ha ka snem aja ka khandai ru kala don ka meeting ka bala khat du commission secretary jongka sarkar jila Mekhala akasam aja ka khandai kata ka life photograph mana basan aja ka khandai lapen scam asim bisa ni ki aleng mamla ha ka beri bangni ka jinya kini jaka le ka dia kini pu lapen scam ru halo karai jongka High Court of Meghalaya baki niki jaka ki hap apo ka jing pek jing khmi jongka West Castle district ani apo ka jing pek jong DC jongka West Castle district